Ko hynmen ko para, ha kane ka por ba phylla jong ka jingaiei, to ngin duwai ha khmat U Jisu. Namar u dei ma u hi u la kular ïa ka jingisynei halor baroh kiba bret tylli ha u da ka jingsngewrit mynsiem. Ngi ïohi bun ki jingeh sawdong jong ngi ïa ki nongpop. Kim ju pei pang shuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Kim ju nang shuh ban thew ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Don bun ki khun jong ngi kiba la duh jingkyrmen sawdong jong ngi. Don bun ki khun ki bym nang shuh ban laitluid na ka pop. Ngin aiti ïa ki baroh. Ngi aiti ïa lade ruh, namar ngi ruh ngim dei ki briew ba hok, ngi don bun ki jingduna. Ngi duwai na ka bynta ki ïing ki sem ba la jot, bym don jingsuk, bym don jingïeit. Bun bun snem ki la ap ïa ka sngi ba kin ïoh pdiang ïa ka sakramen. Hynrei haduh mynta kim pat ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu kaba ki dang duwai. Don bun ki longkmie ba ïam namar kim ïoh pdiang ïa ka sakramen namar u lok um trei shuh ban pynbeit. Don bun ki khun kiba ïam namar ka kynrung kynram jong ki ïing ki sem. Ryngkat bad kine ki jingsngew jong ngi, ngi don ruh ïa ki jingpang ki jingshitom ba bun jait, khamtam eh ïa ka COVID-19. Bad ba ngi dang ïohsngew ka khubor lehse kan wan biang ïa ka third wave. Ngin kyrpad naduh ka dohnud, ko Trai, pynsangeh noh ïa baroh ki wave. Ngi la sngew biang, ngi la sngew thait, ngi la sngew ngiah, ngi kwah jingsuk, ngi kwah jinglaitluid. Tang ma me marwei me lah, ki doctor, ki scientist ki trei shitom. Hynrei haduh mynta ngim pat ïoh biang ïa kata ka lad ka lynti ban pynsangeh. Tang ma me marwei me lah ban ïarap. Ko hynmen ko para, ha kane ka por jong ka jingisynei jong U Blei, ngin duwai na ka bynta kine ki jingthmu, ngin nang duwai na ka bynta ka jinglaitluid ïa ka pyrthei na ka pop. Ngi duwai na ka bynta ka jinglaitluid na kane ka COVID-19 bad bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka kyrteng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat leh lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha naduh ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit dih sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jingmut. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka burom ba khraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ba dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ba dohnud U Jisu, ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim bad ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ban ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah lut ha me na ka bynta baroh ka jingkyrkhu, na ka bynta baroh ka jingai kaba ngi donkam. Pyndap shon ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi da kane ka jingai baphylla kaba ngi donkam ban ïaid sha ka lynti jong me. Kyrkhu ko Trai ïa ngi iwei pa iwei. Pynkup burom ïa ngi da ka jingisynei jong me, da ka jingai kaban pynkhuid ïa ngi, kaban pyllait lut ïa ngi na ki pop jong ngi. Kumjuh ruh ïa ka ïing ka sem baroh kawei, ki khun jong ngi, ïa ki kmie ki kpa jong ngi, hynmen ki para jong ngi, ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ko Trai, me nang test halor baroh ma ngi ïa kata ka jingisynei, ka jingmap, khnang ba ngin dup lait na ka pop, ba ngin long kiba kham khuid shuh shuh na ka bynta ka bneng. Ko Trai, kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta ki nongpop, ngi duwai na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid, ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, ngi duwai na ka bynta ki jingpang kaba ngi don ha ka met ka phad jong ngi. Ngi thrang ïa ka jinglaitluid mynta. Kumjuh ruh ko Jisu, ngi kyrpad ïa me ba men pynsangeh noh ïa kane ka COVID-19 ha ka jylla jong ngi, ha ka ri jong ngi, ha ka pyrthei baroh kawei, khnang ba ngin dup ïoh jinglaitluid. Ko hynmen ko para, da ka jingaiei kaba tylli tyllan, ngin duwai ha khmat U Jisu, ngin pyrta ha khmat U Jisu ba un dup teh seh ha la jong ngi iwei pa iwei ïa ka jingïaid, ïa ka jingkyrkhu, ba ngin long ki khun kiba laitluid da ka bor ba phylla jong U Jisu. Jisu, leh ka kam phylla ha la jong ngi ha kane ka khyllipmat, ha ka met jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka dohnud ka jong ngi, ha baroh ka jylla jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa kine ki khun baroh kiba shim bynta ha kane ka jingduwai, ha kane ka por kaba kyntang. Ko Trai Jisu, leh kam phylla ha ka jingim jong kine ki khun kiba kyrpad ha khmat jong me, ryngkat bad ki khun ki kti ki jong ki. Ai kine ki khun baroh kin nang roi ha ka jingngeit, roi ha ka jingïeit ïa me man ka sngi, man ka khyllipmat. Ai kane ka jinglong jong ka pyrthei baroh kan nang ïarap ïa ngi ban nang ri Blei shuh shuh, ban long ri khuid ko Jisu, ha kaba kloi ban ïehnoh ïa ka pop, ban bret lut noh ïa ka pop na ka jingim jong ngi. Kyrkhu ko Trai, pynkyntang ko Trai, ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Isynei ïa kine ki khun baroh, ai ba kin nang ïoh jingaiei mynta ka sngi da ka bor jong me. Haleluia, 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 haleluia. Bor, bor thymmai ko Jisu. Ai bor thymmai ko Jisu, kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko hynmen ko para, da ka jingsngewrit mynsiem ngin kyrpad ïa U Jisu ba un dup kyrkhu ïa ngi na kane ka sakramen bakhuid tam na ka duwan. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Nero ïa Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngin nang ïai bteng ban duwai markylliang, ngin ïai kyrshan markylliang, duwai na ka bynta ka Holy Redeemer Viewers Centre Mawphlang, para ki pater bad ki sister, ba ngin dup lah ban shakri shuh shuh ïa phi, ba ngin pynphriang ïa kane ka jingduwai jingisynei jingpule ha ki hynmen ki para baroh, ba U Trai un kyrkhu. Lashai minister, ngin ïa kynduh biang ha ka por, ngin ri stet na ka bynta ka Mass bakhuid.